Kashitiu Paul shikinong room. Kalanong kabakatsan. Ti mangi kiba klan gidai ban yai sha ya kita kijing telot jong kibam klan. Pat ban om pen sngob ha tang yala dehi. To ai ba uway nangi un pen sngob ha yalo paramarjan. Shaphang kata kababha ya kabante yo. Namarwat ukris shim la pen sngob ha yala dehi. Henry kumbala tho kita kijing keren ben kijong kita kiba keren ben yame. Klia ha phanga namare ki eke baro bala tho men barem la tho khnang ban long ka ji ka yangi ken bada ka jing yaisha bada ka jing pentengen jung kita ki jing tho ngin dop yo ka jing kermen te ublei ka jing yaisha bad ka jing pentengen ton aya phi ban yai mot lem ya ka ju paralok hi kat ba kumu Kris Jisu bada ka wei ka jing mot pin yo pandan burom da ka wei ka shintor yo ublei baru kepau Jesus Kris opo trai jongi. Nabakum ta penya priang lok para banget hi. Kumbau Kris ru ula priang lok yangi. Kenang ya kawan pendan buram ya ublay. Tenga ong bala penlong ya Kris unong kam ya kajing out share. Nakabenta kajing shisha ublay. Kenang ya kawan pen scam ya kita kajing kular bala ay hakiti kikpa. Bat bagi gentle ru kinyo ya pendan buram ya ublay namar kajing isen ay jong u kumbalat ho. Namar kani ngan ya ro ya me hapedeng ki gentle bat ngan roa ya ke kerteng jome baruang pat to dale kemen pi ki gentle lem baru pat lang jong bat ru to ya ro no ya udrai pi ki gentle baro bat to ya ro ya u pi ki pat lang baro pat ru u Isaya wong an salong u thiet u jong jese bar uta uban sami ban sinshar ya ki gentle hau ken ki gentle ken ya kermen te ublay ulong kata kejing kermen to un pendap ya pi da kejing kermen ba da kejing suk baro ha ka banget knang ba pin yo nang roi kerhai ha kata kejing kermen da ka bor men sim ba ko ru putet mangahi nganget shaphang jong pi ko para banget jonga ba ma phi hiru philong ki badap da kejing bha ye ki bala pendap da kejing te baro bat ki bala banya sneng para banget hi henry ngala tho kham shlur hapi katu katni kum ubas sneng penken mau ya phi namar kani ke jingai ya kabala ai hanga no blay khnang bangan yo long u shakri u jong Jesus Kris shaki gentle da ka batrei lingdo ya ka gospel u blay baka jingknya aingu ya ki gentle kan yo long ya kabala priang sngoba balapan khu ya ka do men sim ba khu ngadon down te namar kata ya gaban le kemen hau Kris Jisu shaphang kita ki ki iru ki badai show blay namar nganom nut ban keren shaphang kita ki ki iru ya gabau Kris shim la treidanga kenang ya gaban pen ko ngu ya ki gentle da ka ktin ba da ka jingle da ka bor kita khla bat ki jing phla da ka bor simo blay kat ban nadu Jerusalem bat keleng saudong jen hadu ilirkom ngalaya lap biang ru ya ga gospel u Kris kumtaru ngadaya pen khnang banya lap ya ga gospel om hakaba lala pentip ya ga kerteng u Kris ken yo bangan te haka nongrem ga jong uway pat henry kumbala tho kita hakiba shim laya lap shaphang jong u kinyo i bat kita kibam shin yo snyo kinyo shaphang ken nabakumta te lajupen pep no yang abun sine ya gaban wan happy henry menta ba don jakashu akini ki phang bat bangadon ka jingkwa her putet ya gaban wan happy menta la bun snem habangan yo lej lano ru shakiri Spain ngan wan happy namar nga kermen habanga lej banwan kmi artat ya pi bat banya lej on lenti yang da pi shata andala penhun shwa yang katu katni da kajing selok jongpi henry menta ngalet sha Jerusalem ya kaban sumar sukher ken yakiru khut namar kilaya sngob ha Makedonia bat Akhaya banya senyang sbai ya kita ki beduk na pedeng kiriu khut ki bah Jerusalem shisha klia sngob ha bat kilong kinong kitram jongki namala da ki gentle kilayo ya bentalem bat ki ne ki ki bekenja men sim ki jongki
Kaladei ken yakiru ban sumar sukher yaki haki ki iru ki badai yakamet tat ondang la pendep yakani badla IT no haki ya uniu so ngenwan yaj na shapi syakari Spain. Tengah tip biang ba ondang awan hapi ngan wan da kajing dap kajing kerku kures. Tengah kerpat yapi ko para banget nakabentau jis krusubu trajongi bat nakabenta kajing ya it kajong umen sem ba finya pen lem bat nga hagi jing dwai jong pi nakabenta jonga hau blai ba on yo kni kentet yanga na kita ki bam ko ngu haju dia bat bakata kajing sumar sukher jonga kabana kabenta ka Jerusalem kan ya long bala pediang skobha da kita ki rukhu ba kumta ngan yo wan hapi haka jingkemen da ka mono blai bat bangan yo sngo pengat lembat pi teu blai ka jingsuk ton long lembat pi baro. Amen.